Ka jingruai thamai na Ribhoi district kabal ai kerteng ahun nga kabala ruai ha ka ktin kinong Ribhoi la pelai pai ba menta ka janmet ha ka por sau shiteng ha ka YouTube channel kabal ai kerteng LS Imli Production. Ya kane ka jingruai la shimbenta dau ba Lansius Imli kum tungshop bad ikong zarina marbanyang kum ipuran. Ha kane ka Sngi kaderu ka Sngi kha kabal lai phnyo snem jong ikong zarina ibadei ipuran bad ha ka ju kapor ibadei ikurim jong uneu tungshop uba Lansius Imli. Ikong zarina ilaong ru ba kane ka Sngi kha ka ba lai phnyo snem jong i kadai ka ba compare na baro lai phnyo tli ki snem ki ba ikan mau ya ka jingra khe ya ka jingdap snem jong i namar baro ki ba ja ha kane ka Sngi kilong ki ba ja da ka jingbom tip jong i nadu man step ila shudan baik ha pedeng ka jinglengo bat ka jingken dit banyu i ya ki ba pher suda haying jong ki nadu ka jing ai Sngewbha bat ka jing pengkre pengkrum ya ka yeng kasam. Ha ka jingilang ka balangkot ka bala penlong haying sa jongki ha kuinain ha Ribhoi district uba Lansius Imli ula penpau bo umdon ban ai ka bakham khrau palat ban ya ka jingi jong u ya ka kong zarina kum ka kurim bat namar ba ki de ki basngo tenat ya ka kamplim bat ki kamruai labu khanang ban penlai paj ba ya ka ne ka jingruai ha ka Sngi kha jong i kong zarina kum ka jing ai Sngewbha ya i ki kentin ki batho ha ka ne ka jingruai ki de ki ba mi na ka donut jong neu tungshop ha ka jinglong jingim ka besisha ha prathai. Ha kane ka Sngi ba penlai paj ba ya kane ka jingruai ka balai kerteng ahun nga lawan bane shimbenta dau ba Ivan lumlang marbanyang ubade uko chairman ka Meghalaya Fish Farmer Development Agency jongka sarkar jala uba Watson Kharkrang uba Sngewbha ikong Idelins Imli ibade ikimi jong neu tungshop ikiau jong uba Lansius ki ba haying hasem bat ki parlok parajor. Larwai ya kane ka jingruai dau somla Gregorius Maring bat ka Trishika H Maring uba Kores Marweng kum director of photography ikong iba suklin lengdo kum choreographer upensan rong thalu kum music director. Kadang ko pakusan du kadai kajing dap snem jong imusis jongan. Ngamdo ni ban ai ni tengah perfect kai bang amle. De mempen pau pai ba. Kai bang aran hamusim bang i di asna de kani kejirwai ke bakal teng ngalahun ahun nga buat ngalahun tangi pi ngalalai tangi pi bati tangi pi hang ni kentin hakani kejirwai hakani kejirwai adun kentin on ahun nga tangi pi lalai tangi pi omde tang naktin natli nei narut ngalai je pi hakani kejirwai adun kentin bhai te kadi kadau hi pelong inga like kadi music video tak Sngi kadi nak kadau jing dap snem jongi te kum kadang man pau jingi jongai i pan I give i ngamdan i le ta kani music video pen i pai ba khan ba ngalasna balong pai pelo jonga bali stom banwai kunju i ba yai ba tem stom kani music pun pandon ngai kuble iki balong ba juki kala panwandor kani ka music video kunju i ba gre wala i papoi menta ma i la era pinga ban penden mentalang kani ka music video di jadi katai kada wakusan pelong ini kani janbian ba saisien pat ngakal pat ikpai ba ipape ikani music video ba Sngewbha kumpai pila jukasan inga kiwi pat muswa haki film haki music video padang sudah penlait manhani ka impor bahman di ngakal pat pi saisien sebab ai biang jukasan kajong pi da ka ba video view ya like by subscribe kitbok ko yang ikom ba boleh ndor ka pi ba kayeng kasam kajong pi kembang itep li ba ka song kha song man kam dei tan ka bril de ka de ka mon kajong boleh nges kam boleh ta song e pi bro armut ba ai ka de ko lang ka sai kni pa kong yeng kilong san ba kani ka por nga ai dei ikom ba rain of joy on you, rain of blessings on you, rain of happiness on you. Stay healthy and be happy in many ways. Happy birthday ko. Dengan Sngewbha na ay kenika sing ay jonga. Yan. Bata kenika warga Mynta nga kerpat lang ya baro ki viewers pai ba ki bape yaknika channel jo ke LS production yaknika album jurwai ke balai ka teng ahun nga ke bomot ngalang
kin Sngewbha ban kin view, kin like, kin share, kin subscribe, ba kum jur kin comments, kum si banta banyarap yakni ka album bakin pensafeng ko yo bahar bakin penyak yang kum jur ki press ki media ki lat bor ki badon banta haka banta ban progress kini ka ini no ki banta ru dengan kapat firu kin share line kini bang ai kubai lang ya bolo dengan publik ko kubai sebut penjia prasoka kadon happy birthday rekat bat ki belon kajing keli ka bakal keli ko ban ko mare rum birthday jungno banta balo kini ki belon kani ka happy birthday kepada nami ini tu yo birthday ki chung lok jung imde tu nadu tu kasi ka ban kom ngatrai ngan wan ni ro da goi ker kom perkhat war ba botsan ire lam nanti mai la tu hop yu parlo le nga bi khat ani pa mi tu ka daw ye ka jing dia bu lok ka jing bat ka jing tumu ka jing ye ka ni ka music video ya jing i ber kat ani ka por i kong ai ye pi serina mar bna kasni kha ka basuk ka bakman ka jong fi play na dor kat bat pi unai ka met ka bakoi ka bakia ye pi nang ni shakma ba om tang ba pen i ha ni ka video ya ka jing hun ka jong pi arnor ndre ai ba ka yeng ka sam jong pi ro kalong ka jing sok ka jing kman kombo pi roi pi hun ka yeng ka sam bat ka perthei ka i om dei tang ha po ka riboi ndre wara ka jala ka jing ba kom kini ki kam ba philale ba kom kini ka si ka bakra wa jong nga nge pinaya tre shitom nang punmi ya ki sap ki talen ki ba ubreu ayep ba ya yeng ka sam ki kon ki jong pi baro brei no dor ka ba pi ka ba nga wan ni ka por ya ka ba yo bang press you no bottom na ka banta ka ni ka music video nga snow to bai ba alan iba Lansius simli kadi ka bala kani papai sanga awang kadi ka basaw kani bat ka bangashat kan mau ya to ka jingruai ka jingruan pai sanga kadai hak man ka si sanja nani ka Friday ki brief ki request ya ka jingruai ka jingpi tang mari seksio ya ka jingruai jingpi ya kan mau ya ka jingpi kani kadi goi ke ba ki breu pi pensa jingma bat ki kentien ge ba pi ruai jingruai jingpi antu kam mud tang ban pendap ya ka arno ndai ka kren ye ki weiro ki bayo sngo ye ki kentien ki ba pi ai ki jingruai ka ju kani ka jingruai ka ba pi ruai menta kam mud tang ba pi pen i kumbang Sharman mata lapau shabar na do dono ndregene gede ke alam lanti ye ki weiba ba kumno bangin pendap bat ni trehok ya ka ei ka bau play wa ka sap ka talen ye pi ulai ye pi ke ka sap ka talen ka ba pinyo ban pendap hok ban trehok ban ye werlam rengkat bat ki parlok ki jopi ki balai kershan ye pi baki weiru kinyo i kani kani ke nuksa ka baba ka ba preng ni isi ke jing ka bangi kendo ni syam ha ka wat ka buat jam ndre kani kani ke wei pa ka benta ka ba kumno ku trio ha kani ka thang ri boy jom pi ha ka jala ka jing bakin pai shapi ini ki arno nang de ye rangkat bat ki be syam benta ba kin persha kin bot bat kini le ya ka baki kun samla ni iski menta ngim kmelanti ta ya kam ngim kmelanti ta gi jing tre ta ne kani de ka wei ka benta ka baki ni iski ba menta bat nai iro ya ka video ga jompi gi jing rwa gi jompi kam simlai kam sim ya pher sho bat ki wei bat gi jing rwa ha ki ni gi chuk ki ba menta nawa ki kentien kirkom ak bat kirkom ki jingtam ki jibot bat kham tam ki jaka ki ba pi pida ki ba pilai ban shot na iba kam me pher sho bat ak ni ke chuk chuk ka ba manta ba ne pe pat bat ki we ki ri ki ba ni i ha ki video la ni i ha ki channel ni i ha ki ni isi ki ba manta ngangej ba
bo a jing dwai ba phi ka ying ka sam baro armor nalor bu phile te songlang na wei ba de phi we don banta ka ni jirwa ha kini ki jing sim banta ki ji pulut por ki jam phi ngej ba nang ni shakma ni nai i ki ba ba dang banta jam phi ba phila ban tei ka ying ka sam ba phila ban tei ki parlok ki prajor ki jam phi we don banta kamut batang bungal kali mene bangi dan tang nrungut ngakwa banang ni shakma ka video ko jompi ka music video jompi ngani iba kambon ni nari boy ini abani sim benta namar kani kadi ka we ni pat ki benta ki ba kumno ban kintiu ya kayo ka kot ha kini isngi ki ba menta namar nongkran ki bala shwa juga ki la karpa ya ki preparo omta riboy wada ka jela jigi abalo upload ye kene ka YouTube ai begini support ai begini ai ka jingkershan namar hawangi don ka besim ban kershan ye kiwe to tip bangim don do jingkerman banang ni syakmat ki jinglot ki popon ki bapia ban pelot ki tiar gitar ki bapia pendan kam nek mau ba habike don ke jikersha ya ki parado ki parasnam ki jiki baki na kiu shakma ngara karpa ya ki no shom paro kat ki bayo Sngewbha kat ki bayo ban lot yuni itu ai ki ni kershan ki ai ki samskai nai ka buat ki jomki baki ni ki nangla banang kiu shapram banang ya shakma bai pendam ya kai ka sap ka talen ka bau brei u ai yang ia kini keselak hindau ni dan laga jong ka sap ka talen in pendam kam hok Lansius bat ka yeng ka jongi kilai pendam kam hok ya kai ka bau play ula kila de kila trehok kila pendam bat kinang ya syakmat rangkat baru play ulang darkat bati ya kijing temu ki baba nang ni syakmat